Mano ban jop ïa ka Ballon d'Or mynta ka samoi katkum ki goal, assist bad trophy ba ki jop. Ïa ka Ballon d'Or yn pynbna ha ka 22 tarik jong u bnai September. Ka Ballon d'Or mynta u snem ka long kaba ïakhaid bha lyngba ka jingshah rem noh jong ka PSG ha ka FIFA Club World Cup final pyrshah ïa ka Chelsea bad ka jingshah rem noh jong ka Spain ha ka Nation League final pyrshah ïa ka Portugal ka dang don chance ïa kiwei kiwei ki player ban compete ïa ka Ballon d'Or mynta u snem. Lada ngi peit katkum ki goal ba ki ïoh thep, u Ousmane Dembélé u wan sha kyrdan ba shakhmat da kaba u ïoh thep 35 goals. U Raphinha bad u Mo Salah ki ïoh thep mar 34 goals. U Yamal pat u ïoh thep tang 18 goals. Lada ngi peit katkum ki assist ba ki ïoh, u Mo Salah u wan sha kyrdan ba shakhmat da kaba u ïoh 23 tylli ki assist. U Raphinha u ïoh 22 tylli ki assist. U Yamal pat u ïoh 21 tylli ki assist. U Ousmane Dembélé pat u ïoh 14 tylli ki assist. Lada ngi kheiñ lang bad goal bad assist, u Mo Salah u wan sha kyrdan ba shakhmat da kaba u ïoh 57 tylli ki goal bad assist ha ki 52 tylli ki game. U Raphinha pat u ïoh 56 tylli ki goal bad assist ha ki 57 tylli ki game. U Ousmane Dembélé pat u ïoh 49 tylli ki goal bad assist ha ki 53 tylli ki game. U Lamine Yamal pat u ïoh 39 tylli ki goal bad assist ha ki 55 tylli ki game. Lada ngi peit ïa ki trophy ba ki jop, u Ousmane Dembélé u jop ïa ka Ligue 1, Copa de France, French Super Cup bad ka Champion League. Ïa ki individual award pat, u Ousmane Dembélé u jop ïa ka top scorer jong ka Ligue 1, Player of the Season jong ka Champion League. U Mo Salah pat u jop tang ïa ka Premier League title. Ki individual award pat u jop ïa ka top scorer jong ka Premier League, Player of the Season jong ka Premier League. U Raphinha pat u jop ïa ka La Liga, Copa del Rey, Spanish Super Cup bad u long ruh u top scorer jong ka Champion League bad Player of the Season jong ka La Liga. U Lamine Yamal pat u jop ïa ka La Liga, Copa del Rey, Spanish Super Cup bad u long ruh u best player jong ka U21. U Lamine Yamal wat la u ïoh thep goal tang khyndiat, hynrei ka jinglah jong u ban lehkai bha ha ki big game u lah ban compete ïa ka Ballon d'Or mynta u snem. Ïano phi i kob ban jop ïa ka Ballon d'Or mynta u snem? Sa comment ha comment section.